Hakani ka video ngan aya pigi khubor la yo lang hauni utayo. Haka round of 16 second leg benta banikong Thep ka Bayern Munich haduh new goal ya ka Red Bull Salzburg. Ka goal ka banikong bat ka ba ar kala wanling ba ka penalty jong Lewandowski aka minit ka ba khat ar bat ar hui. Ula yo biang ya ka goal ban khur hat-trick tang ha ka minit ba ar phulai jong ka jingjia khun. Haka minit ka ba nyopo haka minit ka ba prapulai bat yo ban Thep biang umular bat ka goal ka ba haduh haka minit ka ba propsan lingba u leroy sane ka RB Salzburg bat kala yo ban penpai lingba u rear guard haka minit ka ba nyopo bat ka goal Kane lang nadu first leg ka aggregate kalong pra la argul haka we bat ka match jong ka second leg Champions League happening ka Liverpool bat ka Chelsea Thep u Martinez ya ka goal batang ka wehi ka aggregate kalong arlak away but ka Liverpool kan yo rung haka quarter final at ka jingjia kun sibet haka siteng senya kalong happening ka Real Madrid pyrshah ka PSG haka ba ka PSG kala Thep pa sigol but ka mansti pyrshah ka Sporting haka ba ka mansti kala tam aggregate lupa san la not goal tangkat ni ka video kala kut min sai sempat haka way bat ka video ku boleh